megalayapost.news. Ka office jangka block mission coordinator Umling BRC ringkat ke jingan trelang bat ka Hans Foundation Riboy District kelap pelong ya ka International Disability Day bat ka health camp Hasajer Community Hall Nongpo. Hagning singi la sakhi lang do MLA ka Nongpo kum kongsan haringkat ke jingan dalang usri balajir rani MDC ka Nongpo kum sembut kongsan lembat kiwe di. Kum shibenta ban pesong bha bat penkemen ki habret ki belawan ban nasyamata hagtik singi na kaliang ginong penyai kila yo ban penyelek kai da ki jinglek kai ba pher bat hakabakut jong kate ka program kila samru ya ki snam shabaro kinong job hagani jinglang la dan ka jingpet bnia ya ka koi ka khya bat klem jingsiu Rei ngimde bansya ino hangno kata kade ka bangas ngo banong hakabayde ban kane ka sngi ka bang irakhe kerpang na ka banta kibriu ke bedon ke jingduna gitu khotmet na habaro kawe ka perthai hapori India jongiru kadonru ka ain kabayade bat ki perlok ke jongi ke bedon ke jingduna ka khotmet bakata ka ain ka ong kabayade the persons with disabilities, equal opportunities, protection of rights and full participation act khat khandai spa khandai pusan kani ka angru kala kadeu shai yangi baki briu ki badon ka jingduna ke khotmet ke jongki ki de banyo ka ju ka hop ki de bandon ya ka jingyada ha ka bayde bat ka hop ka jongki bat kide banyo baro ki benta ki bakiwe kiyo kumba I kong menemo no hikai no po Dressy Memorial ilakren bamairu iyo ya kahok banlong inong hikai ladang idon ke jingduna do khot meru phiru phila banlong ki MDC phila banlong ki MLA ngila banlong ki officer ngila banlong mano ka bangi ngidon ka capacity la ne kata ka jingla ka jongi ni de banyo ka hok ka an kala kren sai na ka benta jongi na ka benta ki pai ba nong song shnong jong kari India ka jingdon jong kini ki foundation ka jingdon jong kini ki department ki ba pher ki ba pek ki ba khmi na ka benta ki perlok ki jongi ki badon ka jingdon na ka khotmet ka jingdon jong ki ka daw kolong namar lodon ka an ya ka ban pek kerpang na ka benta ka jongki kung bangal ong na dumene ko basdang bangim de bansya ino yano ru hag imlang kasalang ka jungi namang kata kane ka sngi kalong ka sngi ban penken mau yangi na ka banta jong phi ki perlok ki badon ka jingduna hag khotmen bangim de ban pelek jingmot yala de ha ita I jingduna ka bangidon hag khotmen ka jungi ngimde banduk mensim ya ita ijingduna hagir khotmet ke jongi kane gade shi banta na ka bau blei ulabu bai na ka banta ki jing thau ke jong u hasla perthai nama kata ka ba kongsan kalong ba mangi iwei pa iwei ngide banyo yala ka jong ka hok ke jongi bat kumjuru ngasngau ban ai mensim lang hapdeng jongi gane ka por khamtam na ka banta ki long kumi ki long kpa le se ki badon ne lagi jong ki khun ki jong ki ngai I menemo katno ngas ngolung ka mensim abang I du knaret mene ka ba ki le kai le se mene men step ki yo bane shim banta kum ki kimi ki kpa ki shem jing shibun kum no ban penhe pensan ne lagi jong ki khun ki jong phi ki balasan larang baru I kong mene ada ban keren ka jing ke jongki ha ka jingya lenti ke jongki hai ta ibenta ke jingduna ke khotmet ke jongki ki kimi ki paru phimde bandu mensim ya kata ka jing don ke jongpi ki khun ki badon ha ka jingduna ha ke khotmet ke jongki na ka benta ba komno ngin long ka ju ha ka long griu man griu asla ka ko perthai ublei ulabu be iki bara kidan gi kimi gi pa ki ba pediang kidan gi kimi gi pa ki ba pediang ro ngila julap ye ki bukum kita kidan ki berari ki bersumar kemelong mapi kemne ai ki jeng I ke mapi ai ki wepat ki khun ki jeng kata kalau kau konsen kidan du kimi ki pa ki bomda
baik ki bom dak mi bat kum ta lagi jong gir kom perkat ngidan namar kata kani gejing ken mau ya kani kesengi ke bakerpang ke lai tarik ban ke senem kolong ban kersiu thia ban pen ken mau yagi ba ngide ban shim yagi kaju bat ki wei par ki babiang ya ki dekhot bat jingduna hau priu ki don bai mentang idon hang ni lem bagi khun ki ksiu ki jong phi ki badon ki jingduna ha ki dekhot met ka bang pau sabar de ba kongsan kalong ki don ru shibun na paning jungi ki babiang ki dekhot met de ki don ke jing dekot ha ke jing long ba ka man sim ka jingduna ha ki dekhot jong ke jing long ka man sim ka jing don ka man sim jong ke jing bishni kajing don ka man sim jong kajing pihun kadon ka man sim ka bang mut sniwi ki wei kita ki de kajing dona ha kajing long kajing im kajing kilong kacu namar kata ka kongsan kalau bangim de ban sngau bang idon kajing dona ha ki de khot men ni sha nyu ben ni ki wei ba kam na ter em kam de ban long kan kajing dona baro ngidon ki babayang hai tu khatmet ro gidan ki weipat ki jingduna ki bangi gi mala abani ila lese ni mala ban thau ye ki di gidan ki jingduna ya ki jing arsap ni mala ban thau tamagade ki jingduna ha ka long breu ka ban breu ka jong ini ban priang dan mar kata baro ki badan ha ki jingduna haslap sai baro gidan ki jingduna mdan babayang lot ngadan ki jingduna ba ya de budan ki jingduna baro gidan jingduna tapi le sing ngimi iya ki ban kimla ban thau yaki tena mar kata paro gilong kaju inde bandan kono kono ke jigs kau abi ge pej mene ki ni hat ke beret kidan ki bayo alat ban school kidan ki ba shong haye ikong mene la keren nak ta ban pej kerpang kade ge jing sisa ka sarkar pedeng kadan ke ministry ke ba kerpang ban pej ka sarkar jela ke departmen ke kerpang ban pe kat pala na ke banta ban biang ya kijing don kam kala amde ke pulih putih kala amde ki school na ke banta ke beduna gitu khatmet kala amde kijing ram na ke lagi ke sarkar kum ke pisa ke dengka ban kiwe kijing don kam ban iru hang ni kini ki foundation mada ke sengi haba ki pelong ya ke ne ke program menta ke kadon ka medical check up mene kidon kijing pensultanat iki kena ban yelek kai kijing lek kai kijung ki layo iki price ban kemen ban pensultanat medical check up kemelade ban lek mene bat kumta ter kidi foundation madangi ka Hans Foundation kadon ka Piramal Foundation kadon bagidang don kiwi ki foundation ki betrei na ka banta jong ki baduna gitu khotmet ki betrei na gawanta ki bala kerni ho drops agi rehabilitation center bat kiwe ki betrei na gawanta ki batuk ki barangli ki betrei na gawanta ki babun ki mission hangni hajan jami po nong po karon kani ka missionary of charity shanti ban hangni tentu gidon ki basa ki badan ki jikuna ki khotmet gidon ki ba bomi ki khmat gidon ki yo Jepang leprosi Meghalaya Post.news